Aku nengkong sobat aingu iblay berplay kelat kum ka senior society pentom kra bengin yo penrakhe ke youth week anjut sunday mentau senem arjar pho ka team ta senem kalong ha ka perthai om jong ka perthai belapan syong nongrim na gospel yu Yohanes kalnong makhat nyo kedekhat ka makhat saw Ngasawal pernah subhai pi bero syakani ka online service lomba channel ki prayer Teswa bengin hiat seprang ini pendam khmat bleh kijing duai tunya duai ko pa jingi ba bleng kumni pas sen ngi wan ngani jan met sho bengin bur sho bengin ai sho ki program ki prayer try kan rat ki bakum ka yubik yu sandi dan khmat jingi ngani tayo brostio ni so ba ayu ngi sen try kan rat na don kat ngi singi bala don ada baro ka du ni klip mat milai rai ram ngi try kan rat don kat ngi benta jingi baro try nam ka yubik yu sandi kabangin pendan buram me try kum kisamla kan long namata kaburong ko jongmi doni kapor don kat ikapor masa baro program gun pendat ani janmet namangi pan gini bro agar teng Jesus na panim jingi nadu mentar halakataru amen ini beteng ke jikshakri jongi da bangi so lang jiruai ka ba ndrius pa ar na ko jiruai ka mai bat na ko jiruai ka san spa khandai fu prana ka barim ba hadim lakut kini ke jiruai kat kum program la penbet ye mis dari hunsun ban puli na tin ju blai pat benbu hakijing duai Piki samla au Kristo yang judgment ta kajing itu ngong pen emban penna da jing ai u siêu karam halor ding la ba jing em bom ju good pen yo shisha long ki ba klan bat ka jing ba u try to mat ka bor umen simba ku tua yai nes kem ha ka jing et ba ka jing duai ka ker teng jong u ban ya lap klem da ting kai piki samla ha u Kristo yang ban saki ha pertai jin tang ya u ban syakri sebaban burom baro haki tu bat syanya hajing snobha pertai wat pen bernya syarai dubai ba pin om hap hajing pen syoy ban im namar uji sutu ben gloy tu becha ula jing ya le ba chur kiwan jing jom ba kraw ya pi un ai ban un kersian piki samla ha u Kristo yang judgment ta tu kum da jing snow red bat jing shisha snap utrahi u ong de ban kapan ya pi la jing emba roha utu it ya kabalang ublay menta tu yang bantay da jing snow shin rembat jing long kaway la pila tot lat ban kia da jing kuslay tu wan sya uka
พี่อุ่นอาย Shaban pendam hable ke jindwai nan pulia katu kania nak ktin ko jong blai ka ba ila ban sham naka gospel u yohanes kalanong ka bakhat saw ka dukhat ka bakhat san bat ka bakhat khandai bat kum juru na kalanong ka bakhat nyaw ka dukhat ka bakhat saw hadu ka bakhat riel bat naka gospel u markas kalanong ka bakhat saw ka dukhat ka balai pupra kikintien ki ba ongkum ni lada phi ia janga tu sumari ki hukum janga ngaru nganduai ukpa ti on ai ha phi ya wei pat unong pentengen bo on yo yai sa lambat phi halakarta ya oben siam ka jing shisha ken ya oba ka perthai kamla ban diang naba kam yo i ya u lamni kam i tho ya u phi henrei phi i tho ya u namar u yai sa bat phi unlong ru ha phi ngam i no khonswet ya phi ngan wan pat ha phi satang shibet arbet dia kata kaperthai kan yo khmi yanga shuwa henrei phi phin yo khmi yanga namar banga nga em phiru phin yo em yakata ka ktien jongmia nga la it haki kata kaperthai ti kala shuni ki naba kim long na ka jong kaperthai kumba nga ngam long na ka jong kaperthai ngam duai ba men shim no ai ki na kata kaperthai henrei ba men sumare ki na ubomman kim long na ka jong kaperthai kumbanga ngamlong na kajong kaperthai tuya sharai tuya duwai ru yo aba phendit busad hapo kajing penshai kamansiam shisha kakuloi henrei kadwa katalan tengin ya pendam kajing duai kupaju bam neng ngamba kan jisu kham da ayu kan pai kajing ran kan bat kajing lam ti kajong me kan pai ka bam me the se kajing em jing kan pai kajing ri kajing smar kan pa kajong me kan pa bi hakin kisngi kisnam ke ble pa ro kan pa bat kum jo man ta kan pa bin yo ban man lang hakin kajing ka bakan tang kajong me kan pa ban chakri ban pendan buram kan pa be ka tang ba khoi kajong me kan pa bi adwai kan pa bi ho ai ni tang ban ple kan ka yu fi kan pa bi kajing chakri ka jang kan pa bi me ka bang jule kan pa bi man lo sinam kan pa adwai kan pa man dan kat kan pa bi man ta ka por kan pa bi hoat kan pa bi man dan kat kan pa bi ba di pastori ban sa me tien ka jong me kan pa bi hoat ka jing ban khre ka long ka jong i kan pa handri ai ba ka jing ban janai ka long ka jong me kan pa bi ko bala tho ak tien ka jong me kan pa ba ka tien ka bam mi nam bi kan pa be ka long bat ka bor kan pa bi ban pin jam me kita ki don ma ki ba e kan pa ban ga duar kan pa bi ba man dan kat kan pa bi hakani kata yo bor ishte yo kan pa bi ban ga duar kan pa bi ba man dan kat kan pa e ko wei pa ko wei kram pe jing kristan kan pa bi ha ka ba buan kan pa kiram pe jing kristan kirun ha pareng ka jing pat ka jing para kan pa bi ka jing bam smo thu jing mat kan pa shi jing sam kan pa bi bat ki ba buan kan pa bi ki min jing ki ba ko dor ki ba phai no na me kan pa ngat wei kan pa bi min kta ki se sian pat kan pa bi bikla ban sngo thu e ka jing e ba bat ka jing penem e ka jong me kan pa ka ba mi me the se ka jing jong ki min shwa bat men ta kum ju kan pa ba ki ki dang yo e ka jing em kan pa man ta ro pe ka jing ka khu ba ka jing is e ka jong me kan pa be ka ba mi bidang don ka jing thumo kan pa bi ta man ta ka jong ki kan pa ba ngat wai kan ji ba mi pen rai kan pa ni ka jing e ka jong kan pa bi ba ai bang ila ban bu ning kom ye mi kan pa bi mene ki ek e baro kan pa bing la ban jin kong ye mi ka jing ka jong kan pa bi ban chat boring kan pa ban rai ka ka jing e po jing kan pa bi don kan ka por ka bang sa baro ni it ek sang ti ban bor ka jong mi e ka bai tu ptiang bat ka bam ti tu ma patne ka yang abang la ban pan ka tum kaman ka jong mi na ba ki ni bro nga dwai nga pan ka ting jesus christ belong ju men nen men ta bat shubam ju ka tru amen mentang subhaban khot ye masa pensiong dor malang bain ai special number jung i but hadir kata agar pat reverend etis alia belong with senior advisor jung senior society pentrom kra we play ni ka team youth week and youth sunday ngi soban ai play ru reverend etis alia bel kloy ban shimi ke banta we play ni ka team youth week and youth sunday hapleng jung i bahadin bai master pensiong dor malang ila ai ka special number jung i pastor in shim ke banta Sam la đạp tăng chính ya lệ chính ya đến thì ni ha ban cần kre
กับประเทศหากาจริงใช่หากาจริงดุมหากาจริงอีเอ็มหากาตมาเลยอุคอนกูควรสำลาว่าเป็นเสียงบัดกี่ร้องประเทศแค่รอสุดเตรียมตัวยาบัดอุบเลยตูเป็นเก่งตังยาลากาจริงเต็มกูควรสำลาอยากจะเล่นที่เข้มหากาประเทศจองกับประเทศหากาจริงใช่หากาจริงดุมหากาจริงอีเอ็มหากาตมาเลยอุคอนกูควรสำลาจริงดุมกับประเทศกุมอุดานยตุชกรีอยู่เบลลาจงายกิโลลาพิซามาร์เวหากาประเทศจองกับประเทศหากาจริงใช่หากาจริงดุมหากาจริงอีเอ็มหากาตมาเลยอุคอนกูควรสำลาเดี๋ยวกับนิ่งกองยายงอยอบเลยบอลรีบอลสมาเริงีhadu gani ka klip mat joni ka por ngai kublai ye ki samla ka balang baro par ki samla ha ki balang ba per hapo jonga khasi jentia Christian Assembly ya gani ka jingra khi ka kerpang ka jongphi ya gani ka tayo ka kerpang pat ye gani sing trai ka kerpang ka bangi tep ka youth week pat youth Sunday hot ngim yo kalat ka balang ki snem ka bladep ban rakhi iki program prepare halagi jong ki balang nagadao jong kani ka chingpang kani ka pandemic jong covid khat khandai ring ai ngu pa dio blai baling ba kani ki kor ki bor kani ka social media ni la pa dian pelong kani jakri yo blai kani ka por idwai bo blai ndorin kat bagi jeseng samla ki prepare iki program ka pidan ni ban rakhi leng ba kani kata yo hi barok kawe hani ka poru nga pliang sobhai piki prabagai bi baro ki bala ban pet leng ba kani program ngej kambo blay ndorin kat ya ka jisa kri ka jongi ni ka por khadu nga ai ku blay na kamta I mes dari ibla puli to ka banta ha ka bla bu ni ka thim jong ni jing rakhi kani ka yurwik ba dia sande bar kum juru nakamata I ba I penchong dor malang ba hinmen jong I bla ai ri jing rawai kerpang jong ki ka balong si sha ka jing ai men sim nakamata jonga ni ka por ba kuren ni ka team bar kum juru nakamata jong ilang baro ka team jong ni ka yurwik ba ka yusande kalong ha ka perthai Henry Omjong kaperthai ya kapat penchong nong rim na gospel yonis kelenong khat nyau kad khot ka khat sa tongin lej hau play ha jing duai
Sin pat au blei bok pa jeng ya beneng. Wan pau ke ban ai ngo emin na kamta ka ni ka por ka bangi lai ka ban sekri emin. Oi kum ka senior society jong ka balang hang ni pen thon kra. Ki jeseng samlang ki ba per ki ban hapo jong khasi jaintia person assembly. Ung yo ini ka lahat ki ka ban rakhi ya ka ni ka tayo ka bakir pang jong ki samla. Ngej kam au blei ka ban min kat per ki ban ta ki ba per ki program ki ba per. Ka kum ki jeseng samlang ki don ki ban pendep ling ba jong ka tayo. Ngej kam baling ba ki program ki ba per halo jong ka team. Kan pela au blei. Ya ka ban pun kan mau yang i. Ya ka benta ka bangi kum ki brio kum ki banget. Idon na ka jing adai ki jongi pat ka ni ka putai. Idwai ka ba mem thali ki jing mut berkat jongi ni ka po. Bat kum juru ya ka ba mem pa bor la jong sakri. Ban ai ka jing kran. Ban play ya ka ni ka team. Sim au blai jing duhai ka jongi. Ya bangi pan bangi kerpat hak tem nan bot tam jong tra Jesu. Amen. Ka team ka ong ha ka perthai Henry Omjong ka perthai ha bagi phai sing ni ka khot ha ka balabu ya ni ka team ka balong ka nong rim jo ni ka team ngem la kham da puliru iti ki khot ki babot krang bangi la ban snow thu ya ka ni ka phang ki khot ki babot ya ke balap pencong long rim ni ka team ki ong kum ni ya ta ka tien jong me nga ngala ai ti ki kata ka perthai ti kala shun ya ki na ba kim long na ka jong ka perthai kumba nga ngam long na ka jong ka perthai ngam duwai ba men sim no ya ki na kata ka perthai Henry ba men sumar ya ki na bomman Kim long na kajong ka perthai kumbanga ngamlong na kajong ka perthai to pun gentang yaki da kajing sisya ka ktien jong me kalong kajing sisya kini gid khot kilong sibenta jong katu kajing duai ya sa ki jong tra Jesu na ka beta kisenran ki jong u bar kinong buhut ki jong u haswai ka ba unlet yalani ka bon syasa narpna Dadang ipai syakani ka benta jong ka jing duai ya sai ka jong tra Jesu na ka benta kisenran kalong ka jing duai ka duai na ka benta ka balang ka don hapo jong ka perthai balang di jing duai ru u ya thu ya kata ka tin ka jong u ka la ai syakinong bot ka jong u ba namar ka ni ka tin kan pelong bagi brio ka perthai lani bagani ka perthai hi kan syun no ikinong bot ka jong u ba den ta ka daw Bau duai na kamanta jongki. Kado duai ru na kamanta jongki sendran. Kibadon kabantai kaban sam ke kubor jong jing penim syane kabantai. Uyo i bakalong ba usno thu bhai ka jinglong jingman jong ne kabantai. Bar kum juru dan ke jing sau ke kli ka bakrau. Na kamanta kinong bur ke jong u. Kibadon ka kamram ha kaban pinsa priang lani kaban yalap. Yane gospel ke jong u. Badai halor kini ke benta jong ni ke jing duai ke jong tra Jesu. Pag jeseng samla ke GP assembly ke labu ini ke team. Kom ke jing rakhe ya kata yo bakar pang ke jong ki. Ha ke perthai Henry Omjong ke perthai. Habangi phai sini ke team. Ngila aban snow thu hi habangi puli ya ke New Testament baro kawe. Ba ke New Testament habangi puli ke long ke syai ba. Balai thu ingi Baka don baka jing im ke jong ngi kum ki banget lani kum ki samla Kristan ngem dai bandan apreng jo jing syate syakum jong ni ka perthei ke bangi don Yohanes sakasiti ke baning kong ke jong u ke lenong ke baar ke khat san uang piwat i ya ka perthei lemne ya ke ki badon haka sisin perkhat abangi perkhat ya ni ke jing ong lani ke ni ka dkhot ngiso kum ba ke ni ke jing kren ka penret no lani ka penjenong no ya ka sain perkhat jong ikum ki Kristan lani ka ta ka sain perkhat Krista ban pelong yang i bangin khlat jendet no lani ban ino ini ka perthai bat ki iki badan haka ragi perabang ibait ki kun samla bangi phai sini ka tim kadon kam yang i nomor kata ya ka bangi hap ban sau thu pha ya ka jingmot jong ni ka kentien ka perthai
Don si buon kijing patai, lani kerkom sau thu habangi kuren sapang kepertai. Kawai kijing mot kabangi ong kaai kepertai. Lani kaai kata kepertai. Kalong ba kata kani kepertai, kalong kata kepertai, kawau blehi ulat hau, kawau blehi ulat pelong ya ka. Ong kikam ki apostol galnong bakhat nyo dukhat ba arbul sau. Uta ublei keng ubalat hau ya kepertai. Bat ya ki baro ki badan haka. Buon sin ngi jupen ang bangi pedan kami ni kentin pertai. Ngi batai ngi thau ya kata ka jing thau le ni ka jing pelong ki bau blei hiula thau ya ka ni ka pertai hi baro ka we. Hatu kala ban long mo. Bai kata ka pertai ka bau blei hiula thau. Bagak tin ki jong blei kan ong piwat i le ni ya ka ni ka pertai. Lani piso pi hatu kalong ka snowday ne em. Ban ong bangim day jong gani ka perthai. Lani ngim day om jong gani ka perthai. Habakati ka perthai kalong ka perthai ka ba ublay hiula tha. Lani phai cha kitin ka jong ublay ka sam ka khat khandai ka khat ka ning kong ong kum ne. Baka beneng baro ka pen kraw ya ka kerteng ka jong ublay. Kani ka perthai ka ublay ulat hau. Kalong ka perthai ha ka jing jisya ki parab ka biit. Ka ba mga mapingiran kamban iit kani ka perthai ka ublay ulat hau. Ba ublay ulat ai ngiru eta ka benta. Bangilay ban sumar, ban ri ban sumar. Ban penbhai ni ki ai baro ki saudong ki ba ublay ulat ai na ka menta jong. Ba om tang ba ublay ulat hau ni ka perthai. Henbrai ublay udon ka jing iit ka ba kerpang na ka menta kani ka perthai. Kijing mut ka baar bangi phai sa kantin perthai ka thoru ya ki briu ki ba ublay ulat hau ki badan hapo jone ka perthai. Bar kini ki briu baro ki ba ublay ulat hau ki badan hani hapo jone ka perthai. Kilong kita ki briu ka ba ublay udap ta kijing it na ka mata jongki. Pada ta kadang ka tin ki jong ublay langi phai gospel yo anis kelnong ka balai ka khot ka khat riu. Ka tu khot ka ong bau blei ula iet ka tai ka perthai kat bau la ai tino ilau jong ukun ubla khamar we kani galong ka jing mot jong kan tien perthai ka perthai ka bau blei ula iet kata kat bau la ai tino ilau jong ukun ubla khamar we henroi ka don sa ka we pat ka kan tien ka ba penon kam habangi kuran sapang ke lani habangi ti bnia ban tep ya ka jing mot jong ka perthai lani jong ni ka kan tien perthai. Bagata kalong ka kentin krik ha ka balapanan kam da kentin kosmos. Kani kentin kosmos kade kata ka system la ni ka kompanya ye ni ka perthai. Bar kade ni ka perthai ka bau syaitan ule don bor. Ladangi phai sigaktin ka jong ublay kai thu ingi bagani ka perthai kalong ka perthai Kepala peniat, lani kepala le don bor, lani kepala sensar don bor, daunius im, jong ke jingdom. Padai ke bakum kani ke perthai, kau ketin ke jong oblai ke ong bangim dai ban ihit je kani ke perthai, lani ke bangi ngim dai jong ke ta ke perthai. Keciti ke bani kong yo anis kelenong basan ke kop kendai ke ong, baka perthai barok kawai ke tiak kop hapo uta ubasniu. Nang ta shu hak siti kinong korin ka baar kelenong ka basaw ka ong ublay jonga ni ka perthai usoitan uday ublay jonga ni ka perthai yonis khat ar lai puwe ka ong usoitan uday usim jonga ni ka perthai siti Ephesus kelenong baar ka baar ka ong usoitan uday usim ka jing sensyar ka sun. Kani kalong kajing le don bor. Lani kata kajing san syah don bor kani ka perthai. Da ka bor jong ni syaitan. Pada mar bagadai ka perthai ka balasin syah don bor na ka syaitan. Pada ka bor jong ka jingdom. Ka pelong na mata kalong na mar kata. Bangi ngem dai ban it. Ya kata ka perthai. Namar kata ki prabu it. Habangi phai. Siya kani kantin perthai. Ngisau thu namar kata
Bagai ni ka pertai ka kalau ka pertai ka bau blei ulah thau ulah pelong ka. Kalau ka pertai ka bau blei adu kata-kata kam tam yengi ki briu ka bau blei ulah thau ulah pelong yengi. Bar ka jo pohor ka ni ka pertai ka bau blei ulah thau. Kalau ru ka pertai ka bau ni us jaga jingdom usin sha don bor bat ule don bor. Habangi phai pat chơi ni ka tim. Nyo ka wei pat ka ngin ya phai pat sa ka benta ka ba khmat Bagata kalong. Ka ba ni ka tim ka ong ha ka pertai. Ka jingmot jong ni ka tim ka ong ha ka pertai. Ka mut ka de ka gantien ka bathau. Ya da ka jaka ha ka bala bu yangi lani ka bala pha yangi. Ha ka to ka jing doai ka jong tra Jesu yo anis kala nam khat nyo ka khat pra. Wong kum ba mela pha yanga sa ka pertai kum taru ngala pha ya ki sa ka pertai. Bau tra Jesu la pha yangi sa ka pertai. Lani bau tra Jesu la pha la ka jong kisan ran sa ka pertai. Udah bu kerpang ru ka jing doai na ka menta ka jong ki. Bat ka jing pen gentang ru na ka menta jong ki. Bat ka jing ruai ka jing doai kerpang jong jing pen gentang na ka menta jong ki kalong. Bakini baro kisan ran. Lani bagi nong but ki jong u. Kide bandon ka jing along kawai. Lani ka jing along shitali. Kapang pedeng jong ka jing doai hingin siam. Baka kentien ka jing along kawai. Lani ka jing along shitali kalong ka benta ka bakmat Haka ba ublay. Haka ba utray Jesu udway ha ublay. Namata ka jinglong ka jongki na senran ki jong. Lane ka jinglong ki nong but ki jong. Balay ba utray Jesu udway ka ka jinglong sitali ka dan kamba. Ladang ipay sa to ka jingdway ka jong utray Jesu ka to ka lanong bakhan yaw hi bro ka way. Ngin siyam hang to baka jingatali ka long ka mat ka bakong santam. Haka ba day bat ka jing sakhi ka jongi. Ya kata ka jinget ka banginget bala pha yo tra Jesu chagane ka perthai dau blai hi bagum tau tra Jesu ong bakini kinya long shitali baknang baka perthai kan yo atip badai mame ablai bala pha yanga ong tra Jesu hat ka jing duan ragi pramai be it habang ya kuran chapang ka jing tali kalong ke ka sosi abang i phai chani ki por ka menta Baka taka jing duai penggentang ke jauh tra Jesu nam taki nong buat ke jauh. Ya ke jing along kawai, ke jing along shitali. Kabalong kata ke jing alap, ya ke ketien ke jauh belai. Kamiat kam don bentashu, akan ke pertai ke bagi syong ngisa. Dang sian ngiyo ikut kubor ke jongi. Bagi don ke jing pat ya pra ke jing or pat taki balang. Wat ke don ru, ke jing bom kengkor shu ruat. Ya ke met yap jong kipri. Ini kesini bagadon kejayakan art. Wat bantep. Ya kamet. Jong kibriu kibalayam. Kumnungin sakhi. Ya kata kajing pak kajong utrai Jesu. Kajing pak kajong oblay. Ya utrai Jesu siya nakapertay. Kumnungin sakhi kata kajing nget kajongi. Badai oblay bala pak ya ukun. Ujong Jesu Kristus siya nakapertay. Ya kapan yo saj pari gipop. Kajing bom hok kajongi. Bala danging emla bandon kata kecing along kawai. Lani kata kecing teli. Badai halo jong kata kecing teli. Utrai Jesu upha yangi second ka pertai. Lani upha igi sendran ki jong upha yang ayapi. Bagata kalong ban sakhi second ka pertai. Balong ka jing syai second ka pertai. Balong ka mulu hagan ka pertai. Utrai Jesu ong at gospel Matias kelenong basan kat kat lai kat sao. Pilong kamlu jong ka perthai. Bat pilong ka jing syai jong ka perthai. Ka jing ang nuhut ka jong utrai Jesu kalong. Bai tagi nong buhut ka jong kelong ka jing syai ya ka perthai. Kipra bangai beit. Ngiamlah kelam da aingu. Ki missionary ki balawan sa negeri long kasi ba ke jongi. Balwan bet ki jing syai jong gospel.
ban penlong ya kan kejaj benri ko jong ikum bakalong hakini ki sngi ki pon ko menta naga jing dom teliu syaga jing syai bat kum kejaj benri ngi kieu ki menta ki baper lakalong ka puli ka puthi lane lakalong haki wei pat ki menta jong jing em ka jing sakhi yau tra Jesu kalong ya ka bangin long ka jing syai ya kan kepertai mane ketua jing rohai ka bekerpang kala kuran yang ni siapang ka jing long ka jong Daniel bagumno Daniel uyang scam ka jing ngai ka jong mau berkilok ka jong kidon ka jing long ka wei si teli ka basakhi ya ka jing dei ka jong ki pat ublai ki gen tait lot ka jing bam ka jing di bar kimon ru ban mani ya ta dur blai kepala bu hakmat jongki dei ke jeng teli ke jongki kau pelak bat pelong yo sim Nebukadnezar ban yo ilan ne ban sautu ya ka bor ke jong ublai ke badon ha kini ki kun sama Susu prabai be it gigen mau ke jeng long jong Joseph bagom no ling ba ke jeng im ke jong u bagai jing start ke jong u ke bu yo amat kapelong yo Pharaoh ban yo i how Joseph ya ke jing don ke jong u blai po jong u lai thu ingi bo Pharaoh din blai yo ke jing po sneu para bola wat iki ya kita ginong batai ginong le bertong ban batai ta ke jing po sneu ke jong u ladangi pulih tu ke kitab Genesis kelenong pasal puai ke khot khat nyau ter duk blai pu a Keting jong blai thu ingi ba om dan manu bala ban batai kum tha Pharaoh la phakhat u Joseph ba anda bu Joseph lawan ula batai ta jing pas dio ka bo kuren cha phang kita nyau tuli gisnem ki ba bha ba nyau tuli gisnem ki ba snio ba om tang bo batai ru kita jing pas snio Henry ula ai jing mot ru yo sim Pharaoh ka ei ka bo dei ban le na ka manta ka jing bha jing miat jong ki ma Egypt hatu ka por bat kani ka jing ai jing mot jong Joseph ka pelong yo Pharaoh ban so kemet e sikat de pada bula phai sik sakri ki jong ulo ong kum ni hatu ngila ban sem yo bri khat u ni ubadon umen sim ublai hau u Pharaoh tiep badi ka bor ka jong bagabor ke jong Joseph kalong na ublai wi iru baki wei pat kimla ya kan kot bor ya ka jing start la ne ka jing champang jong uni ubriu jong ublai at kumta ki para bangai be ki kun samla be la pha yangi ha ni ka perthai ka balong ka perthai ka badana preng jong ka jing dom ha preng jong jing sniu ka balai po jat lai po rukom la khot yangai pi bangin long ka jing shai jong ka perthai bat kemlu jong ni ka perthai maling ba kita ke jing im ke jongi ke jing syakri ke jongi ka bangi a la ka long hi banta ki ba pher ni sakhi ya ke jing dei ke jongi pat uble kawai ka banta pat ka bangi syam ha to ka team kong Henry om jong ka perthai kani ka mat kamut bangim dei bandon kanu no jing dei ka bajan la ke jing dei pa kani ka perthai namar kat bang ngidang im ngidang syong ngidang sa ngihak bani yai ringkat bergani ka perthai ngidon gamban ko ngu yaki an ki kanun kirgom penyat jongi bor sin syar na kapor ngidon gamban syong school ngidon gamban trei ban keta ban pendap penbiang ki jalan kam ki jongi ban langkasi ki yeng ki sem ki jongi ha ka jing im ki jongi ka basimet bar kum ki bangai ngidon kamru ki ban duai na ban taki wei pat ki ban saudong jongi ngidon kamru ban yarap mar keliang iki ban yarap mar keliang jagi tuki paramen sim ki badan saudong jongi ki badan kam ki cingerap kam tam kum kini ki por kum ki Christian endebo ki jeseng samla ki bor balang ba pher ngidon lagi jong ngidon ki project ki ba pher ka bangi ngi pinyat kum no ka ban kentiu ke emlang ka salang ya ka pule ka puthi bat ki wei pat
Habang idon kan ka perthei ngi hap ban yat ringkat bagan ka perthei. Handra pedang jong jing don ka jong ngi ka perthei. Kalau ngabadan kamru yangi bangin husiar nak jing dei ban husiar nak kibor jong ka perthei. Kibor jong ka jing dom. Balik don bor han ka perthei ka bangi syong misa. Magata ki pra bangi bi walang itrei ngi syakri ka perthei. Henry ngem dei pat ya ka ban ya penya sriem bat ka. Ong si thi nong room ka nong khat ar khat ba ar. Bat tuat penya sriem ringkat ela di bat ka ni ka perthei. Henry to pun ka ladur no ela di ken. Da ka jing petamai ya ka jing mot jong pi. Ka Bible ke thu yangi. Sibang way buriu. Bat ka kerteng jo ni buriu kalong Demas. Larang ipulia ka sithi si Filemon galnong ka baningkong kat ba ar saw lai thu yangi. Bau ni Demas ulong ubi tre ringkat padupo. Lani uparasya kuri jong upo. Henry anda bangi pulia pat haka sithi ka ba ar sa Timothy galnong ka ba saw kat ba sipo. Upol pat ukuran kumni syapang uni uparasya kuri jong Demas. Uong kumni. Demas ula ino yang bat ula it yang ni kepertai. Demas ula pai dia no blay. Bat ula lek yang ban penjesriem no eladi bat ki ai jong ni kepertai. Ki para samla ki bait. Ki para mengai bait. Tang blay betep. Kan no na pedeng jongi ki babut ika jinglong ke jong Demas. Hoi ru kam long ka basingan ru na kam ta jongi. Ki basngo bangim dai ngim don ngim sembut eta ka jinglong jong Demas. Mangi em ngene ka pertai ka ba de sisya. Ka bangim tip begini ki bor jong ka pertai. Ha kanu makanu ka po kila bantan no. Ya ka jing em ka jong. Namar kata ka jing ka ba kraw tam. Kaba uway pa uway kun Kristan ya kendo. Lane mangi kung kaya mangait niya kendo. Kalong. Kata ka jing kasat. Jong ka jing im kaba riu blay. Lane ka jing im kaba kot. Hapdeng jong kata ka pertay kaba kot. Pat kaba riu blay. Ka jing kalong kata ka jing kasat ka jongi kaba ngit persyang ban im ka jing im kaba kot. Pat kaba riu blay. Hapdeng jong ka pertay kaba dap tang ka jing bom kot. Bat ka kiba sniu. Way na kinong yutu, way na kinong hikay theology. Ubagerteng, Dave Knudson. Wang kumni, habaw kren chapang gajing Wang surrounded by the world, living in the world, and participating fully in the human experience. How can we avoid becoming worldly? Habala kia tawiyar saw dong da ki jong ka pertai. Bahang tangi im bat mat ika jong briu man briu ka pura. Kuno ken ngila ban yai light na ki bekenja pertai. Haba jubahap ka jing keli. Ka Bible ka batay yangi badon ulan lani uput ula punya klat no apdeng kani ka pertai. Kejong kikun kejong ublay. Bat katay ka waypat ka pertay. Jong ki waypat. Padon ka jing peniaklat. Walang iim hakaju ka pertay. Henry la peniaklat yangi daw tau lang. Lani daw tau put. Kabajubahap kabakam syay habide ni kalong kabangila ban syam habangi puli ya kachiti ka baningkong chikinong koren kalanong basan gatkot. Kaba kendai terhadu kaba khalai. Kaba long gajing tho sya kaba lang kaba dan hapdeng jong ka sinong kaba jersey da ki kiba kenja pertai. Ngitip bahai gajing long jing man jong kanong ba kuren. Kaba long kanong ba kaba dap tanda gajing lingkar gajing buat. Ba gajing lingkar ka syong ka syong man. Kalong gajing sya ka kaba etam. Nakamantay ki briw hatu kapor. Bakum no kilaban im kajing im kabriw blay.
Hapreng jong jing long jing man jong kata society le ni kata environment kebas niu. Hakoren. Upol hawo jubab ya ta jing jong kita kibriu ta kapor. Uong bakita ki bakwa ban em ke jing em ke briu blai. Kidai ban yele ban kren persya. Ya kita ke jing sniu ki badan saudong jong ki. Compare wala ka perthei ke shunya ki. Hap ban kren persya. Ya da ke jing sniu ki badan ka perthei. Wala da ka perthei ke dai ban shun. Ya nga ni yapi. Utra Yesus telah dihi ulang. Kata ka perthei ti kala shun ya ki. Na bakim long na ka jong ka perthei. Kumbanga ngam long na ka jong ka perthei. Ngam duwai bamen shem no yaki na kata ka perthei. Henrei bamen sumar no bomman. Kim long na ka jong ka perthei. Kumbanga ngam long na ka jong ka perthei. Kani kalong ka jing duwai ka jong utra Yesus. Kau utra Yesus utip ti kana bakani ka perthei kan shuon yaki. Bakani ka perthei kan shuon yaki nong buhot ki jong u. Andai duai hau blai, bau blai unom sim no ya kina ka perthei. Kam long ka jing kwa ka jong utra Yesus ya ka bangi ngin kedat jendet no na ka perthei. Andai ka bau utra Yesus uduai la ne kalong. Bau blai un ai. Ya ta ka sap ya ta ka jing start. Bakum no ngila ban nyait laj. La ne ban kiar na ka perthei. Kalong thik kumalong ka ni ka por ki prab ngai bait. Habang idon hapreng jong kanega jingi, kejing sa priang kejong niu kenyang jingpang covid kat kendai. Ngilai ap na kapor, sekapor, lano silano, ba kanega kejing ketak jong niu kenyang jingpang kan hiar no. Rangi sol tu syai bangi hap bani yai ringkat ba niu kenyang jingpang. Nria pedeng jong kata kejing yai ringkat kejong ibu niu kenyang jingpang. Idon kami kilat kelenti kumnopat ya kapan yada ya ladi. Ngihap ban yat yang ni ka perthei, ngihap ban em yang ni ka perthei, ban ngihap ban yat ringkat hi ban ni ka jinglong jingpan juga ni ka perthei. Mereka bakongsan kalong bakumno ngilak ban yadai ladi. Ban duai hau blai bau blai, un ai kata ka bor hangi. Ban ngilak ya ka ban light. Na ki jing sang kawia jong bomman. Kawai pat ka jing amdai bangi em apdeng jong kita ki badan saudong jongi. Hendai kawai ka jing ka bangi ngia kendo. Kum ki kon Kristan kalong ba ka jing tlot ka jongi bangem la ban ai ka rai ka badai ha ka por ka babiang bangi dai ban jiet ya ka ka babha bat ka ka basniu ka jing long jing man jong ni ka perthei ka bangem ni ka si kam long ka basuk yangi ki param ka be ki para samla be ban sempang la ni bangin sau tu ka babha bat ka basniu ka badai bat ka bamdai hak bai bul lai thu engi bo soitan yala di ukot ba ulong utau angel jong jing shai ladangi pulis ti ka ba ar siganong koren glanom khatwe ka khat sao ulong ubanang bah ban perthu ya ki wat ban perthu ru ya ublai bat ban syukur ya gani ka perthei kum angel jong ka jing shai kamlong si shai ka basuk engi ban penia pher ka badai bat ka bomdai. Bang keting jong oblai ru ka keren sai. Bau soitan ukwa ban syukur. Ya baro ki badan ni ka perthei. Bat wat ya kita ru ki bajiet ki jong oblai. Ladangi puli gospel Matius kelanong ba arpusau. Kadkhot ka ba arpusau. Syusu ngi em ni ka perthei ka bakani ka perthei ka ong omdon kanu nu ka basisya. Lani kamdon kanu nu ka batikna. Kabadai berkabamdai kekelan agapor syagapor katkum kajingya jingman jangapor. Bat babun kiba ia mengini si balak bantip kai kabadai bat kai kabamdai kalong kabangihap ban yo mat siwa. Bantip ya kaji sya lakadai ne kamdai kalong kabangi ngihap ban mat siwa. Ban ya lenti siwa. Bagadai gani kabenta kalau yalam ya sibun kipara samla. Banyak kiarno nak kejeng adai kejong ki pat ublai. Ban hap no segi wei pat kijing syak pensoy jong ni ka perthei. Ki prasam la be
Ngikan mau yo Joseph hayeng Potifar. Haprang kajing pensoy ka bakraw laong bola pet yap no nakata kajing pensoy. Ba kajing kali ka bakali kumno Joseph ulah ban pet yap no nakata kajing pensoy. Habudan haprang hayeng jong Potifar. Hatu kala ban long. Namar ba uting yau Potifar. Balesi la Potifar utip. Ya kajing ada kajong Joseph pakat tengah kajong Usa pensitam ya Hatu kalak bandai bo pet yap no nata kajing pensoy kalak bandai bagani kat tengah jong Potifar kalak banlong ka priu ka sniu priu. Hendak ai bangilak pasau thu syai ni. Kalong namar baula banyelek persya ni kajing pensoy. Kalong namar bau siap ting ya ulai. Bat bau kwa ban sumar ki kom jong Lalagi pai sini ke benta balabu ini ke tim. Ka keren yang baladangi kwa ban jauh belai. Kadon kami yang hilang baro ban yang kom ke jauh belai. Maka tahu Joseph kwa ban pesausi jauh belai. Balapet yap no nak kita kejing pensoy. Kani kalong ke badai ke bau Joseph lala ban le. Ban ai ya takarai kabadai habukum kata kapor. Kajing kabakam krau gini kesi kabangila ban syem kade gini kabenta. Bangimla ban ai ya karai kabadai hapreng juga jing pensoy. Para samla kabor kabaklang kaban pelong yangi ban ai karai kabadai. Ya kabangi ngin amaha bagi jing pensoy jangan ni kapertai. Kalong kajing adai kajongi bat ublay. Pada kata kajing ai kajong ublay, ha kajing ade kajong i batu. Hikai yang i kumno bangin em. Bat kumno bangin de ban iat. Ha gani ka perthai. Upol uang si ditas kelenang ka ar kat we kat ar kumne. Namar kajing ai kajong ublay kalapau. Ka bawalam kajing penem ha ki priyo baro. Ka bahikai yang i knang bahabala lenno i kajing bom riyo ublay. Bar kajing kwa prai ka perthai. Ngin yo em bat kam adkar. Bat bahok, bat baru blay, hagani kapertai kementa. Ngiem hagani kapertai. Henry ngiem day pat jong kani kapertai. Suaban song ki prabagai biej ki kun samla biej. Habang ipai, seni ka team ka ong ha kapertai Henry jong kapertai. Ngi so thu bagak team ka jong blay ka batai syai ngi bagajing mut jong kani kapertai hang ni kamut ya ka bor ka persen syar ni ka pertai. Ka bor jong jing dom ka persen syar jong ka pertai. Ka ba peleng yang ya pi kom ki khon Kristan bandon hapdeng jong jing syak kan oi jong ka pertai. Pada bang idon ka pertai. Ngidon kam namar kata. Ba kumno ngila banyele persya. Ya tegi bor jangan ni kapertai kibele bantan lane ya kaban pengop no yang ni. Ngimla banile persya da bangiyeng hapedang. Baga Bible ruka keren syai. Badon baik tang ar teli ar liang ha kapertai. Kawai kaliang kalau kata kapertai kabaki briu kidai kinong buat kejong ukres. Bat kawai kaliang pat kadai kata kenhon. Jong kita kiwai pat kibahap lani kibabuat ya kejing sensyar don bot lani kejing liat don bot kejong sim jong kejing dom. Omnon bala baniang hapdeng. Bat ong haoi ngadai jong ukres. Bahaoi ngadon kamru ka benta. Bansak sensyar ini kibor jong kejing dom. Ka Bible ka keren syai bagai thuk syai. Bala penia khalat ya gini ki arteli ki ai. Ngemla balong kinong buat ki jong ukres. Bandon ka pertai. Bala bang idon ka pertai pat ngilong kinong buat jong ka wei pat ki bor jong ka pertai. Ka bor jong bomman, ka bor jong ka jingdom, ka bor jong ni saitan. Apostol Paul
Habau thoa kisiti sikinong Efesus. Siap hanggap bohor juga jengdom wong kum ni. Hagi ba piju laju ya meno kat bakar kom jangan ke pertai. Kat bakum usim ke jeng sencar ke sun. Ke jong kata kamen sim ken ke batrai menta. Hagi kun ke jeng kom kongo. Wat men bang la long ki ba yap lagi jereng kang jongi. Ublay lapan yang lem pat ukris. Haba play jodohan meno. Bat ya bagani ke pertai. Kabau apostol Paul ukuran syai. Bahap ban ino ya kata. Balong kinong buat ke jong ukris hab ban ino ya kata. Nyamadai ke jeng yap ke jong Yesus Kristus. Kalau penia klat no. Ya kata ke jeng im ke jongi kum kinong buat ke jong ukris. Bat kinong buat jong news im jong ke jeng dum. Nama kata bagi don dengan ke pertai. Ngem dai jong dengan ke pertai ka mot. Habang idon dengan ke pertai ke ke kamram ke jongi bangin pendep ke mission. Ka ublay ulapa yang ya pi. Ka utra Yesu ulapa yang i. Ya kaban teng ya ta mission ke jong u. Ban ya lap ke kubur ka ba jong jing penem. Ban ya lap ya ka bor jong ding pena. Man bagi priu ling ba kita ke jing lap ke jongi. La kalong de ki kitien, la kalong de ki kam ki jam ke jongi bangi trai. La kalong ki jing sakhi ke jongi ya no kino ki banta jong jing trai ke jongi. Ibrahim kun yo tiap pada i pada ublay ublapa yau Yesus Kristus China ke pertai. Kadai ru nama kata kapor habang im ini ke pertai. Mangidon kamban ye lek persyak pat inus im jong jingdom. Upol wong gum ni naba ke jingalek ke jongi kam long ka snam berkado. Henry ki hima ye ki bor ye ki nong sensar pertai jong ni ke jingdom. Ya ki jing man bekenjaman sim. Ha ki jaka peneng. Mar kata ki para samla beit. Habang ki kuran ni ke tim. Ha ka pertai om jong ka pertai. Kadai ke jing peken mau yang ngaya pi. Pau blay ulat ha ulat pelong ni ke pertai. Ka bangi song ngisa. Kalong ka pertai ka blay yu it. Bar ka blay ulat pa hino elo jong kun blak kamar we. Bagalong ni ka pertai ka blay ulat bu yang ngapa dia pi. Ya kaban yalap ya kaban penbena. Ya kapan sakhi kan ke ihek ke jong ublay, ka ba ublay ula ihek kan ke pertai. Mana preng jong jing don ke jong ini ke pertai. Ngide man husiar ila dia. Hapreng jong kan ke bor jong ke pertai. Ki bele ke bantan, bade ke ban penjot no yang i. Mar kata try Yesu hat gospel Matias ong kum ne. Ngalapha no ya pi kum kilang brot hak mat ki suri. Namar kata tolong pi sian kum ki sen bar ki bejam nur kum ki paru ublay na kamenta ka buram gitu. Amen. Nakaliang ka senior society di songo pan ai kubli ikinang simenta baro nado inong tem inong ilam jiruai ke pulis nang badwai special number kumjuru i pastor bela play ni ka team play jengi ba kum ka team ka bala keren na pleng jengi ba ha ka perthai nrei om jong ka perthai bla prishon rim na ka gospel unionis khat nyu khat saw ublei ka khui ki benta baro ki pang la yo ndep ani ka por but ublei ka khui ngi lang baro ba de ka yo hi baro stio to ngi penwai no ek ni ka jing slok jengi da mi penwai yak jing ruai ka ban rius pa lai pho Badan aku jiruai berthamai, berdiri pak nyau, aku jiruai keberim. But saya sih subhan kerpat pastor, bagi subhan pelaj, dah jika kru penuai. Siaprang sipai, siaprang mentah, Resu kapten udang pertah. Syakat huma yangin yami rakawan pasti. Syaprang uol utrai wating longsur kabor ai undama uyangi kan basa gasni. Syaprang sipai tuat letun
surga berai un dama uyangi kan basa kasih japrang sipai kahok kane laka lama tunang kawe sen ka jingjong nhìn yo riwai ban ukres utrai Syaprang uang utrai watin long surga berai un dama uyangi kat basa kasni Tanya penuai no. Tu try nak kami tu bah dan jonga bajong pi. Abang em don chu mat khamat perlok hi. Patu dai bagajang ai kebrap biang Jesus Kristus try. Kejing ai bah kejong blai pa. Kejing slok kejong men sim khoi. Ni lai hoi blai kejong sa ringkat bat ngi. Hoi bagasan yol society ka balang jeseng samla ke badan hapo. Jong negeri ke bai kejong ni. Bat keleng satla ke berthai. Ke mane bat syakri ame. Nado menta bat syadu ke bom cukut ru. Amen.